Phi lah ban mutdur ba ka NPP jong ngi ka don mynta ka office ai ka sorkar India, ka office kaba heh bha hangtei ha Delhi. Kaba heh bha hangtei ha Delhi. Bad ngi la buh hangtei ki nongtrei. Ba lada ki North East ki paidbah jong ngi ki don ka problem, ki lah ban ïakynduh ïa ki nongtrei jong ngi hangtei hapoh office. Bad ka kyrteng jong ka office kaba ngi don mynta ka ngi ong ka North Avenue hapoh Delhi. Bad phin rung nangto ban rung ha office jong ka party NPP. Phi na Shella shu buh phi leit sha Delhi. Phi sngew long marwei. Leh tang kawei, leit ïaid phi shato. Ïaid shata shapoh, hangta hapoh North Avenue. Phin leit wad ïa ka party NPP kan don hangta. Ka dur u Conrad Sangma kan jreng don hangta. Ka dur u Bah Prestone ruh don hangta. Ani me Conrad, naei mih une u briew? Ym don dur jong kiwei kiwei. Phi ong u HSPDP, phi ong ki UDP, phi ong baroh. Tang iwei poster rit ym don hangtei. Kaba don te tang NPP. Phi i, nga pynphalang ïa ka jingmut jong phi ki leaders jong ka NPP hangne Shella. Lada ngam bakla ma nga peit ïa ka record naduh 1972 haduh mynta, ym don MLA kynthei na poh Shella, ka dei ne em Congress? Ngam pat ïohi ha ka record ban don ki longkmie, ki kynthei, kiba jop MLA na poh Shella constituency. Ne don ne? Don ne ym don, ki rangbah nga tharai phi tip bha. Kaba nga peit nga ha ka record ym don. Tang ba ïa ka jingpynmih jong phi ïa ki khlur jong ka ri ka jaitbynriew, hooid ka don. U Bah JJM Nichols Roy, ki jong u Bah GG Swell, ki jong Bah HM Rapthap, bad kiwei kiwei nga ong ïa phi. Ka history jong ka Shella kaba ma nga marwei nga sngew ban ong nga da burom haduh katta katta ïa phi ki paidbah jong ka Shella constituency. Ba phi pynmih ïa kine ki leaders jong ka jaitbynriew jong ngi, kiba ngi don tang khyndiat eh. Ka ri India. U Jawaharlal Nehru. Mutdur ma phi u Jawaharlal Nehru. U wan wad khnang ïa i Bah Joy ha kito ki por. Dei na kata ka daw mynta ngi ong ba u kpa jong ka Sixth Schedule dei Bah Joy. Te phi na kata ka daw nga sngew ban ong, phi ïakren ïa ka jingkylla. Ngi ïakylla kumno kein haba u shynrang sha u shynrang. Phi kwah jingkylla te pynkylla kynthei noh shuwa kein ban long MLA Congress. Nga tharai ka jingkylla dei kata shuwa kaba nyngkong. Lada jia ba im biang ha u 2023, ngin ïa bret noh kein u 2028. Bret mano? Ma phi kein ki leaders kiba ngi la pynkhamti, kiba phi la ïashim ïa ka kular. Lada im biang te ïashim bret noh. Mo Congress, la phi mynjur ne? Te na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ko ki nongïalam ba ïeit jong ka Shella NPP. Ka dei ka jingshisha ba ka don ka sur kaba ong ngi donkam ïa ka jingkylla. Bad dei ruh kane ka por ba ngi dei shisha ban pynkylla. Ai ba ka NPP party ha u 2023 kan nang kiew irat shajrong. Ngin synshar bad ka jingsynshar jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka jingkylla, ba ngin wanrah ruh ïa ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei.